Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Myllung mynsiem ka aiti shimti provincial ka seng Salesian. Kylla ktem runar ki jaka Cantonment Board ha Them Ïew Mawlong. Lymbup ka kali BSF ïa ka longkmie tymmen. Bad lap ki pulit saw synduk ki kuli siat helicopter na khlaw Chokpot. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ha ka janmiet 24 tarik u Ïaïong, ka seng Riewniam Salesian ka la pynlong ïa ka lympung aiti shimti ïa ka lyngkor ka iktiar provincial ha Sacred Heart Theological College da ka jingpynmynta ïa ka Mass bakhuid da u Reverend Lyngdoh Sad, Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh, kum u sohblei kongsan. Ha kane ka jingleh niam ba myllung mynsiem, la pynkhamti ïa ka bor ka iktiar bad ka lyngkor provincial na u Reverend Phadar Paul Olphinro Lyngkot sha u Reverend John Zosiama kum u provincial bathymmai jong ka Shillong Salesian Province. Kane ka jingaiti jingshimti ïa ka lyngkor bad jingkitkhlieh kum u nongïalam jong ka seng Salesian ha Shillong Province ka ju jia shisien hynriew snem da ka burom, ka jingtyrsiang bad da ka jingkmen. Shuwa ban shim ïa ka jingsmai kum u nongïalam bathymmai jong ka province, la pule ïa ka hukum na u Rector Major, u khlieh duh jong ka seng Riewniam Salesian na Rome, kaba la pynkup bor ïa u Reverend Phadar John Zosiama kum u provincial bathymmai. Hadien kata, u la phla ïa ka jingngeit Katholik bad u la kular ban pyndep hok ïa la ki kamram katkum ka bor ka iktiar ba la pynkup ha ki tyrpeng jong u, ban kohnguh ïa u bishop, u khlieh jong ka jylla niam, bad ban pyrthuh bud ïa ki jinghikai bad ka jingim jong u Don Bosco bakhuid, u nongseng ïa ka seng Riewniam Salesian kaba im sngi ban kyntiew ïa ki samla, khamtam eh ïa ki baduk barangli. U Reverend Phadar Biju Michael, Regional Councillor South East Asia, u la wan na Rome kum u nongmihkhmat jong u Rector Major ban sakhi ïa ka jingaiti jingshimti ïa ki kam ki jam ha Shillong Salesian Province. Palat 100 ngut ki phadar ki la wan ban ïashim bynta ha ka jingkñia Mass ban ïakmen lang bad ka seng Riewniam Salesian ha kane ka sngi. Ki riewkhmat kiba la wan ban sakhi ïa kane ka jingaiti shimti kam ha kane ka sngi ki long ki phadar provincial na ki Salesian Province Guwahati, Dimapur, Hyderabad, Panaji, Goa, ki rangbah Katholik na sor Shillong, ki bahaïing hasem jong u Reverend Phadar Paul Olphinro Lyngkot bad jong u Reverend Phadar John Zosiama, ki sister, nongïalam jong ki convent bad ki brother na ki skul Salesian. La pynkut ïa kane ka sngi bakmen da ki jingrwai, jingshad bad da ka jingïabam jam miet lang khrui. It is a spiritual commitment, a vow to be the hands and feet of Jesus in a world that yearns for hope and healing. As Salesians, we are called to follow in the footsteps of your beloved founder, Saint John Bosco, whose life was a testament to serving the youth, the poor and needy with an unfailing love and dedication. Saint John Bosco educational philosophy, grounded in reason and religion and loving kindness, serve as a guiding light for you. Our Reverend Father John Zosiama is called to represent these virtues and to lead the Salesian congregation in Shillong Province to a new heights of service and faithfulness. Dear Reverend Father John, as you embark on this sacred journey, we are reminded of the words of Saint Paul to Timothy, "For God has not given us a spirit of fear, but a power and of love and of sound mind." 2 Timothy 1:7. May these words inspire you and remind you that you are not alone in this journey. The Lord Himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged. Deuteronomy chapter 31:8. May your leadership be marked by a deep sense of humility, a persistent pursuit of justice and peace, an unwavering commitment to the gospel. May you lead not from a throne, but from among your flock, serving as Christ served, loving as he loved, and guiding with wisdom, compassion, and courage. I, Father John Zosiama, with firm faith, believe and profess each and everything that is contained in the symbol of faith, namely, I believe in one God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, of all things visible and invisible. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages, God from God, light from light, true God from true God, begotten, not made, consubstantial with the Father. Through him all things were made. For us men and for our salvation, he came down from heaven, and by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary and became man. For our sake he was crucified under Pontius Pilate. He suffered death and was buried, and rose again on the third day in accordance with the Scriptures. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son, who with the Father and the Son is adored and glorified, who has spoken through the prophets. I believe in one holy, Catholic, and Apostolic Church. I confess one baptism for the forgiveness of sins, and I look forward to the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. With firm faith, I also believe everything contained in the Word of God, whether written or handed down in tradition, which the Church, either by a solemn judgment or by the ordinary and universal magisterium, sets forth to be believed as divinely revealed. I also firmly accept and hold each and everything definitively proposed by the Church regarding teaching on faith and morals. Moreover, I adhere with religious submission of will and intellect to the teachings which either the Roman Pontiff or the College of Bishops enunciate when they exercise their authentic magisterium, even if they do not intend to proclaim these teachings by definitive act. I, Father John Zosiama, in assuming the office of Provincial of Saint John Paul II, Province of Shillong, promise that in my words and in my actions, I shall always preserve communion with the Catholic Church. With great care and fidelity, I shall carry out the duties incumbent on me towards the Church, both universal and particular, in which, according to the provisions of the law, I have been called to exercise my service. In fulfilling the charge entrusted to me in the name of the Church, I shall hold fast to the deposit of faith in its entirety. I shall faithfully hand it on and explain it, and I shall avoid any teaching contrary to it. I shall foster the common discipline of the entire Church. I shall insist on the observance of all ecclesiastical laws, especially those contained in the Code of Canon Law. With Christian obedience, I shall follow what the bishops, as authentic doctors and teachers of faith, declare, or what they, as those who govern the Church, establish. I shall also, with due regard for the character and purpose of my institute, faithfully assist the diocesan bishops so that the apostolic activity exercised in the name and by mandate of the Church may be carried out in communion with the Church. So help me God, God's holy gospels on which I place my hand. Ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC Central Body, ha ka 25 tarik Ïaïong ka la leit ban jurip ïa ka jaka jong ka Cantonment Board kaba don markhap bad ka them metor, hadien ba ka la ïoh ka jingujor na ki riew paidbah kiba ïaid ba ïeng ïa ka jingdon ki briew kiba la suba jur ba ki kyrni ha ki kam khaïi tuh ïa ki drok ha ka por miet. La shem ba la pynlong ïa kane ka jaka kum ka jaka shong kaba isaid met da ki briew kiba wan na kiwei pat ki jylla. U Bah Roykupar Synrem u la ïathuh ha ki lad pathai khubor da kaba ong, ka jinglong ba isaid met jong kane ka jaka ym artatien ba ka long ka ktem jong ki kam runar ba bun jait. U la ong ruh ka seng HYC ka la ïoh jingtip ruh ba ki don ki briew kiba ju kyrni ban khaïi drok ha kane ka jaka, hynrei ki la ïoh jingtip ba ki la phet noh na kane ka jaka. La pynpaw ïa ka jinglyngngoh halor ka jingbym kitkhia ki nongpynïaid ïa ka Cantonment Board, haba bunsien la ïohsngew ba ki ïada pyrkhing ïa la ki jaka ki puta. Hynrei hangne pat ki ai lad ïa ki briew ban shong mon ha ki jaka jong ki. Mynta ka sngi, hadien ba ngi la ïoh shibun ki jingujor na ki riew paidbah haba ïadei bad ka ïaid ka ïeng na kane ka jaka hangne hajan kane ka dukan Ajmera. Ngi la bun ki briew, ki riew paidbah kiba la ujor ba ynda la poi tang shu dum, la bun ki briew kiba mih nangne naneng kiba tyrwa ïa u drugs hangtei hapoh surok. Bad ruh ngi la ïoh shibun ki jingujor ba ïadei bad ka jingsah be-aiñ jong ki briew kiba ngim tip, ki don kiba la ong ba ki don ki Rohingya Muslim kiba phet wir na kawei pat ka ri kiba wan ban sah hangne ha kane ka jaka kaba hap katkum ka jingtip bad ka jingkylli ka jong ngi mynta, ngi lap ba ka dei ka jaka jong ka Cantonment kaba don hajan jong ka Fire Service jong ka Meghalaya hangne hapoh Motphran. Ha ka jingwan jurip ka jong ngi mynta ka sngi, ha ryngkat bad phi ki press, phi la ïohi ba ine i jaka iba rit iba ngim shym la lah mutdur hapdeng jong ka sor, kin don ki ïing lane ki longïing kiba sah kumba 90 haduh 100 tylli ki longïing. Bad ha ka jingkylli ka jingtohkit jong ngi ïa kine ki briew kumba ngi la lap mynta ka sngi, ngi lap ba kine ki briew kim dei ki nongshong shnong kiba pura wat jong ka jylla ka jong ngi. Bun na ki kim don ïa ka EPIC card kaba dei na kane ka jylla ka jong ngi, hynrei ki wan na kiwei pat ki jylla jong kane ka ri India. Bad kaba i sait met ka long ba hi kamra iba 10 la 10 phut, ki ïa shna ar kyrdan lai kyrdan ban sah 20 30 ngut ki briew ha kawei pa kawei ka kamra. Kaba i sait met ba ki ïa shong ïa sah, ki la pynlong ïa kane ka jaka kum kata ka slum area kaba tang ban ïuh kjat, la i sait met kum ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka jylla ka jong ngi. Ka jingwan ka jong ngi mynta ka sngi ka long ban lap da la ki jong ki khmat ïa ka jingdon jong kane ka, la long kum ka colony, la long kum iwei i shnong iba rit jong kine ki phet wir, ki poi ei, ki poi hap, kiba wan na kiwei pat ki jylla, ki pynkylla long kum kata ka jaka lane ka jaka shong shngaiñ ka jong ki ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kaba i ma ka long ba na ka liang jong ka seng ngim kwah ba na kane ka jaka kin mih shibun ki jingma lane ki jingjia kiba lah ban ïalam sha ki jingjia kiba sngewsih. Namar kumba ngi ïohi, kumba ngi sngewthuh ka long ba bun na kine ki briew kim don ïa ki kot ki sla kiba biang. Te lada kine ki briew kiba shong ba sah hangne ki leh ïa kano kano ka kam runar, nga thikna da kaba ong 100% ba ki pulit kin ym lah ban trace ïa ki. Te ka jingwan ka jong ngi mynta ka sngi ngi la lap ba hangne ki don kumba 190 haduh 100 tylli ki longïing. Bad lada ngi kylli mano ba ai jingbit ïa ki ba kin shong kin sah lane kin shna ïa ki ïing ki jong ki, ïa kine ki ïing kiba la ker da ki plastik da ki dieng, ka jubab kaba ngi ïoh ka long ba kim shym la ïoh kano kano ka permission lane ka jingai jingbit jong kano kano ka bor. Ngi sngewthuh ba kane ka jaka ka dei ka cantonment area, dei kaba lyngngoh ka long ba kumno ka Shillong Cantonment kam tip ba kine ki longïing da ki 90 haduh 100, ka jingdon jong ki briew da ki spah ngut, kim shym la tip lane kim shym la leh ei ban weng ïa kine ki briew na kane ka jaka. Te na ka liang jong ka seng, ngi wan ban peit da la ka jong ki khmat ïa kane ka jaka, bad hadien ba ngi la ïohi da la ki jong ki khmat, ngin sa shim ïa kawei ka sienjam, kata ka long ba ngin leit ban ïakynduh ïa ki bor pynïaid jong ka Shillong Cantonment Board ban pynthikna ba kine ki briew dei ban weng ïa kine ki briew na kane ka jaka. Ki poi ei, ki poi wir, ki poi hap na kiwei ki jaka, na kiwei ki jylla, ki lah ban ïoh shong ei. Kim donkam ban siew wat tang shi tyngka ruh ka bai wai lane ka bai jaka. Hynrei ki para ri, ki para doh, ki para snam ki jong ngi kiba hap, kiba kwah ban wan shane sha sor Shillong, ki wad wat tang ïa ka jaka lane ki ïing shong wai ki jynjar ban ïoh. Te kane ka dei kawei kaba ngi sngewkhia haduh katta katta ïa ki bor sorkar, la ka long ïa ka sorkar ka jong ngi, la ka long ïa ka Shillong Cantonment Board. Namar ngi ïohi ba ka Shillong Cantonment Board tang shu tam pud, tang khyndiat ha ka jaka ka jong ka, ki kloi ban pynpra ki kloi ban shim ïa kino kino ki sienjam ban weng ïa ki jingtei. Hynrei kaba lyngngoh ka long balei ïa kine ki ïing katne kiba don hangne hapdeng jong ka sor kim shym la leh wat tang iwei i kam ruh ban pynpra lane ban beh ïa kine ki briew kiba shong be-aiñ ha kane ka jaka. Te na ka liang jong ka seng, ngin sa leit ban ïakynduh ïa ki bor pynïaid jong ka Shillong Cantonment Board ban dawa ba ki dei ban weng noh shisyndon ïa kine ki briew na kane ka jaka. Namar kane ka jingdon jong kane ka slum lane ki jaka kiba i sait met haduh katta katta hapdeng jong ka sor Shillong kan wanrah ïa ka jingbudnam lane ïa ka jingpynthohbria ïa ka sor Shillong, ïa ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Te ngin sa leit ban ïakren ïa kata. Bad kaba ar kaba ngi lap ka long ïoh jingbit na ei ban ring ïa ka light na baroh kine ki ïing kiba don hangne. Ka jeep Bolero ML 05 V 0558 jong ki pulit BSF ka la lymbup ïa ka Bilora N Marak, longkmie ba la tymmen 26 snem ka rta, katba ka dang ïaid na surok khapud ha shnong Angratuli hajan khlaw Gasuapara, South Garo Hills. Kane ka kali ka la pynher stet bad lymbup ïa kane ka longkmie kaba la mynsaw jur ha kiba bun ki bynta jong ka met bad ki shyieng jong ka. Kane ka longkmie ka shong ka sah ha ka shnong Rakipara. Donbok, ki briew ki la ïohi ïa kane ka jingjia bad ki la khang kdong ïa kane ka kali. La kit mar mar ïa kane ka longkmie sha ki jaka sumar. Ki pulit ki la kem ïa kane ka kali bad ïa u nongñiah katkum ki kyndon aiñ kiba ïadei bad ka jinglymbup briew da ka kali. Ya gari nibo BSF rang ni gari ya nibo ya mandi salphaka ya dia BSF rang ya. Ya rang sakni ya. Duket besar. Kai lagi duket. Warji kano dia mau ngen duket. Ukele nonga wa. Ki pulit South Garo Hills ha ka step kynjat shai 25 tarik Ïaïong ki la ïoh bat saw synduk ki kuli ba khlaiñ bor ban siat helicopter ba la suba ba la buhrieh da ki lehnoh Garo National Liberation Army ha Lawbah Lawsan, Chibokre jong ka thaiñ Chokpot. Ka jingthmu jong ki nongïalam jong ka GNLA ha kito ki por ka long ban ai ïa kine ki kuli sha ka seng lehnoh United Liberation Front of Assam, ULFA, kum ka jingïarap markylliang. Ha kine saw synduk ki don 340 tylli ki kuli ba khlaiñ bor. Ïa kane ka kynhun ñiom khlaw la ïalam da u Sub Divisional Police Officer bad ki pulit na Chokpot Police Station. U Superintendent of Police South Garo Hills, Shailendra Bamania, u la ong ba ka jingtohkit bad jingwad bniah ki dang ïaid shaphrang. U la ong ruh da kine ki kuli lah ban siat pynhap ïa ki helicopter bad liengsuiñ lada ki her kham ha tbiang. Consignment kata ha ma ba ya khunde. Mar ïa kut ka election MP Lok Sabha ha Meghalaya, ka shini ka la tuid khlem sangeh na India sha Bangladesh mynsngi mynshai. Ki bun ki shnong ha khappud India Bangladesh ha Lum Garo, ki rangbah kim leit trei leit ktah shuh bad ki kylla long ki daju ban kit shini na pud India sha pud Bangladesh, namar ki nongkhaïi tuh ki siew ïa ki ha ka dor kaba heh. Ki BSF kiba ju kop ba ki peit ngor ha ki khappud mynta ki ïohthiah da ïeng bad ki khaprip da peit. Katba ki daju ha u lain bajrong kum ki dkhiew ki tan ïa ki byrni shini sha shiliang pud. Kumjuh ha ki khappud Khasi Jaintia ruh, ka jingtuid ki marbam na India sha Bangladesh ki jur haduh katta katta. Katba ki bor synshar district, ki pulit, ki pulit Central Custom bad ki BSF ki ïohthiah da ïeng. Ka shwing jok. Ya saro. Shuwa da nang kichli ka tusa. Ram ram ye. Lain gemek. Ya. Ka shwing jok ya ya. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun.